Ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress Committee mynta ka sngi ka 4 tarik Nailar ka la pynrem jur ïa ka jingleh mynthi bad kumno u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa ka jingjia kynad jaitbynriew ha ka jylla Manipur. Ka President jong ka Mahila Congress Committee ka Kong Joplin Shylla ka la ong ba ka jingjia kynad ha Manipur ka la ïaid mynta la kumba 104 tylli ki sngi, hynrei na ka liang u Myntri Rangbah Duh ka ri um shym la leh ei ei halor katei ka jingjia. Ka la ong ruh ba katei ka jingjia kynad ka la don ruh ka jingshah leh bijot ki kynthei khynnah bad ka long pyrshah ruh ïa ka riti synshar paidbah ha ka ri India. Ka la ong ruh ba ka jingshisha u Myntri Rangbah Duh ka ri u dei u lah ban pynsangeh noh ïa kane ka jingjia ha Manipur, hynrei u bun kam pynban ban leit shang sha kiwei pat ki ri ka pyrthei katba ïa ka jingjia ha la ka ri um shym la leh ei ei. Na ka liang ka Mahila ka la ong ruh ba ka 17 bad ka 20 tarik kin hiar sha nongbah Delhi ban aiti ïa ka dorkhas sha u Myntri Rangbah Duh ka ri bad kumjuh ruh sha u Myntri ka tnat kam poh ïing jong ka sorkar pdeng. Bad ha kane ka sngi na ka liang ka Mahila kum ka dak ban paw ka jingsngewlem ïa ki mynsiem ba la khlad noh na katei ka jingjia, ki la pynlong da ka jingïathang mombati ha Khyndailad. Ka jingthang mombati jong ngi mynta sngi ka dei halor ba u Prime Minister jong ka ri India, u Narendra Modi, haduh mynta la 104 sngi ba ka don ka jingkynad, ka jingshah rape ki kynthei hapoh Manipur, um phushie. Kum u Myntri Rangbah ka ri India, u lah ban pynsangeh ïa kane ka jingkynad, ïa kane ka jingjia ha Manipur. Hynrei ngi ïohi ba u leit jingleit, u leit sha bar ri, u leit sha America, u leit kylleng ka pyrthei. Hynrei kaei kaba jia pat de ha ïing, um leh ei ei. Na ka daw aïu ngim lah ban tip. Ki ïingmane ki shah thang da ki 300, palat 300 ki ïingmane ki shah thang. Ki ïingmane Khristan, ki kynthei shah rape. Bun na ki briew ba sah hapoh Manipur ki la phet wir sha wei pat ki state. Kum ka state Meghalaya ruh mynta bun ki nongphet wir na Manipur ki don. Bapli kin leh kumno? Um don uta u nongpeit nongkhmih ïa ki. Nga tharai, u tharai ba ka North East, lait noh ka Assam, lait noh ka Assam mo. Ïa ka North East u tharai ba kam dei re hapoh India. Ta ka daw ba u sngap jar kumne. Haba nga ïohsngew hapoh Parliament ruh ki ong ba kito ki hapoh Manipur ki dei ki briew napoh Burma, ki dei ki Myanmese ne kiei kita. Lada ka long kumne, lashai lashisngi u lah ban ong ba hapoh Meghalaya ki dei ki briew na Bangladesh, ba ma ngi ki jaitbynriew Khasi Jaiñtia Garo ngi dei napoh Bangladesh. Te da jia kumba jia hapoh Manipur hangne, ngin leh kumno kein, ngi hap ïakyndit bynriew mynta. Ngin hap ïakyndit bynriew, ba ngin hap ïapeit ïakhmih bha, ba ngin hap ïa ki briew ki dei ban sngewthuh ïano ban jied ïa u nongmihkhmat lashai lashisngi. Ba kane shisha ka ktah shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka lawei ki khun ki kti jong ngi. Kin long kumno? Ka pynshong syier ïa kaei kaba jia hapoh Manipur mynta, ka pynshong syier ïa ngi ba don hapoh Meghalaya ruh. Kan jia aïu? Ngim lah ban tip ïa ka lashai lashisngi. Lah ban jia hangne ruh. Te haba u Myntri Rangbah jong ka ri India um phushie ïa ka Manipur kaba don ha North East mo. Ma ngi ruh ngi don hapoh North East. Um phushie. Te phi lah ban mutdur. Kan jia aïu kein ïa ngi? Meeting biang hadien ka Independence Day bad ngin hap ïa phah kawei ka memorandum. Te ha kin wan 17, 18 tarik ngin hap ïa leit sha Delhi. Te ngin sa ïa leit ai ka memorandum. Ngin address beit ïa u Prime Minister bad ïa u Home Minister.